Ka testament ka bathamai ka yatho engi ba kiriuniam kita isi ya ujisu hadu bakanda pelong yaki ban kem ya ban tian bisar batru ban pa sha upilat ban rai penrem kidon chibun kidau ki ba penlong yaki ban penyap ya ujisu bat kine kilong ki katto katne tali kidau ki ba penlong yaki ban ki bitar ka baning kong ka jingkam ujisu sepang yalade haba ujisu ukam ba udai umasaya kane kapen isai kedar ba ke ikhtiar ujisu ka kham khrau ban yaki riuniam kine ki riuniam kim ngai ya ujisu bat kelapen bitar yaki sikat dei hadu banda penlong yaki ban ong hato don na pedeng jong phi kinong bisar kinong sensyar bat na ki pharasi ki bangen henrai ki pajba ki bamtep ya ka an ki dei ki babi yo ne slanong ka banyau kot khot pasau bu phra sab khandai ka ba ar ki kam ki ba ujisu ule ka pen bitar ki riuniam haba ki la yo ba ujisu la pen khia ya ba pang sot kala penlong yaki pajba ban kali hato ujisu udai saya hadian bagi pajba kilayo ke jing pen khia ujisu ya uta ubriu sapule ya kene nau mathios kan nong ka pakhat ar ker khot ka ba ar plai hadu ar pusau ka kamba ka ba ujisu ulale omdan setia ki bala bandan namar ba ubriu uba ujisu ula pen khia kidai ki briu ki ba matla ubam nangkran badru uba pang soj handrai hakajaka ba kinai ki reuniam kin ngai ba ujisu udai umasaya ki kena penban ba kabor ka ba ujisu ka dai na usaitan bar kene kabor ujisu kala penlong ki ban bisni badru ban kwa ban penyap sendan yo kabalai ujisu ulong kum ke jingma ya ki rukam niam jengki baro sikatta ka jingdan ujisu kala bu jingma ya kurukam sensyar niam kurukam niam jengki khamtam haba ujisu ukren persya sapang ke jing arsap jengki riuniam ujisu uyoi bagi riuniam hakajaka bakin penlong ya ke yeng utrai kum ke yeng jing duai handrai kirang ba niam kila penlong jaka shna pisa penban ya ka sapule ya kene na uyo ne senong ka ba ar ker khot ka ba khatlai hadu ka ba khat nyau kabasa au ke jingdan ujisu ka bu ya ke rukam im jongki ha ke jingma kirang ba niam kibitar haba ujisu ukam ba udai masaya bat kane kala pen syap tiang yaki namar ba ki jiu kisa sensyar ha ke hima rom bat ke jingmi umasaya ban pen lait lu yaki kala pelong yaki rang ba niam ban syong sir ke jing syap tiang yo ba ki sipai rom kin hir thama yaki kabasan kapan bitar kirang ba niam haba ki yo ba ki jaj briu ki ba ujisu ya bam rekat kirang ba niam ki dei ki briu ki badap da ke jing ngau sarong ker bat da ke jing ngau meng kis ngau sarong kam tam namar ba kim yalong lok bat kinong pop bat kim la ban ngai setia bakat umasaya unyak lek lang bat kinong pop haba uwei na ki pharasi ulayo ba ke kenthai ke sat ya ki kijat ujisu ula ong balada une udei shisha uta ubriu ubadai uprofet untep kabakum no kane ka jat briu ka bakta namar ba ka dei ka nong pop ya kane phila ban pule na ulukas kal nong ka banyau ka khot ka balai khandai kirang ba niam ki ngai ba ka jingkiar jongki na kinong pop kan penlong yaki ki bahok kumta haba ujisu uyalong paralok pat kinong pop kala pen bitar ya kirang ba niam kaban riu ujisu umput setia ya ke tradition kaba ka niam jeu ka hikai baro sikata ujisu umput setia ya ki rukam le ki ba ke niam jiu ki praktis namar ba ki rule ki an ki babun ki dei tang ki rule bala thau da ki briu ujisu umbat setia ya kurukam baki jiu kibut ya ka sabaton bar ka jing pen khain ujisu ya ka sabaton haba open khia hagas ni sabaton kala pen bitar ya kirang ba niam ujisu usngausi ya kurukam rakhi ki riuniam ya ka sabaton namar baki khang bande ya ka babha bar ujisu ula kali yaki kumne na umar kaus kal nong ka balai ker khot ka basau basan hato kano kabadai ban le bha ne ban le sneu ban pen em ne ban penyap ha kasni sabaton nangta ujisu ula pen khia ya ubriu hakmat kita kirang ba niam ha kasni sabaton kumta kilawat dau kumno ban yo rai penrem ya habangi pet ya kidau ki bagi reuniam ki kwa ban penyap ya ujisu kamdan kawairu kadau ki badai syakalanti kahok handrai kidau baki ting yalah ka popularity namar ba ki brio ki phaikmat luot sya ujisu bat omdan shu ki ban sutnyau ya kirang ba niam ki kamba ki ba ujisu ule hakaba ki rang ba niam kimla setia ban le nangta ki corruption Kiba ujisu upendu haka temple haba ube no
ya kinong khayi bat kane kala pendu nong ya ki riu niam let's say kajingken show ha ka temple kilas dang benduna bat kane kala kata wat ya ka pla tulap kirang ba niam kane ka mensim bishni jong kirang ba niam kadang trejur wat hadu kat kine kisngi ngiyo sngau kumno habadan na pedeng ki breu jong ublei ki ba ublei ulapen kubor ban yalap ya ko khubor ka ktien ublei batru ki ba ublei ulapen kubor ban penkhia ya ki ba pang bat banda ya ki sut andai ki dan pat kinong yalam balang ki ba khang ya ki ban lej yalap bat ki ba khang ru bakin yalap kum kinong yalap jong ka balang to ai ba kani ka good friday ngin perkhat chapang yala de ba yo kamen sim rang ba niam ka ba penyap ya ujisu kadang sno hangi tongin perkhat ya kani ka wei ba kimdai setia ki lok nong pop ujisu ki ba uya bam ya di rangkat ki ba penyap ya omdai kita ki corrupted tax collector ki ba penyap ya ujisu ne ki ba lej IT ban penyap ya handai dai ki riu dan buram ki nong hikai ki ba kenjaman sim ki ba la penyap ben ya ujisu